Ki para shakri ha U Trai, nga kwah ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien lyngba na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, na ki 2 Chronicle ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 14, ki kyntien kiba ong kumne. Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki, ong ka ktien ka jong U Blei. Katno ngut na pdeng jong nga bad jong phi kiba kwah ïa ka jingpynkhiah na bynta ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Namar ka jylla Meghalaya ka jong ngi, nga ong ïa phi, ka sah hapdeng jong ka jingshah teh mraw bad ka klim. Ka sah hapdeng jong ka jingshah teh mraw bad kane ka jingawria, nga ong ïa phi. Ka sah hapdeng jong ka jingshah teh mraw bad u drugs, nga ong ïa phi. Bun ki samla phim ïohi mynta. Namar ki shah teh mraw ha u drugs, ki shah teh mraw ha ka klim, ki shah teh mraw ha kane ka jingawria, nga ong ïa phi. Dei namar kata lada phi kwah ïa ka jingkylla hapoh jong ka jylla ka jong ngi, ka donkam ïa nga bad phi ban duwai, ban phai noh na kita ki lynti bymman ki jong nga bad jong phi. Lada ngi ngin phai noh na kita ki lynti bymman ki jong nga bad jong phi, U Trai un sngew na bneng, ong ka ktien ka jong U Blei, bad un pynkhiah ïa ka ri ka jong nga bad jong phi. Ka donkam ïa nga bad ïa phi kein ban phai noh na kita ki lynti bymman ki jong ngi, ban ïoh ïa ka jingpynkhiah kaba pura na bynta ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi la tip ïa ka jylla Meghalaya kum ka jylla kaba bun ki Khristan, nga ong ïa phi. Hynrei ki dang shah teh mraw ha kum kine ki bynta. Ka donkam ïa nga bad phi ban phai noh sha U Trai, ban kylla kaba mut khnang ba U Trai un sngap ïa ka jingduwai ka jong nga bad jong phi, bad un pynkhiah ïa ka ri ka jong nga bad ka jong phi. Namar nga tip skhem dei tang lyngba da ka jingkylla kaba mut bad da ka jingduwai lah ban pynkylla ïa ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad jong phi. Lym da kumta, nga ong ïa phi, lada ka klim, lada ka awria, lada une u drugs u dang ïoh ban synshar ha ka jylla ka jong ngi, nga ong ïa phi, ka jylla ka jong ngi kan sa ngam. Ki khun samla ka jong ngi kan sa ngam. Ki samla, nga ong ïa phi, kin sa jot. Ki longkmie longkpa, nga ong ïa phi, kin sa ngop ha ka awria, kin sa ngop ha ka klim, nga ong ïa phi. Dei namar kata phai noh na ki lynti bymman ki jong nga bad ki jong phi, khnang ba ka jylla ka jong ngi kan khie im. U Trai un sa jubab. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade bad kin phai noh na ki lynti bymman ki jong ki, kumta te ngan sngew na bneng bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei u kyrkhu ïa phi, U Blei u dang ïoh.